Menda kesengi kakak nyol tarik ubenai Julai rajar puar lala ban pendep ia kejenglek buram bakadu ia ba obirani ubade uriurang ba bapau kmat baru belatri shibun ki kam ki bakrau nak benta katany bat kumju ia ke distrik Ribhoi baro kawai. Ha shwaban pendep ia kejenglek niam ha yingsa jongki homesning property kum ka dak jong ke jing buram ia ke school ke bau neurang ba ola seng lai alam shwa ia ke met jong neurang ba sya ke school ha ke bagi kena school jong ke Sati Raja Memorial Secondary School kila ap ia ke met jong nong seng ia ke nek school lap diang nengkong ia ke met jong ba obirani dak kinong ile kai football ke school ki bala ap ha surok ba dak ke ba salute ia neurang ba kumban syupen kan mau khendiat hang ne bagi kena school kan thei na kena ke school Sati Raja Memorial Secondary School kila rai kana mladu ha ke jingile kai ha ke district level Subrto Cup bat kidang penkre ban lai sim penta sya ke state level Subrto Cup hanong ba shlong hadin ke tei la pediang burom ya ke met jong ne orang ba laki kena school ke bala lupa nadu ka lat ban rong sya school hadu ah pelau jong ke school. Gerak no ya, gerak dulu. Ha school pat la penlong ya kejing le burom da ba penkup shwa da lama jong ke school ha ke senduk medyap jong ba obirani penbut pat kejing ajing kren nau secretary ke Seng Ribhoi Area Welfare Association uba S Changdiar uba la penken mau ya kejing le bha jong uba obirani ya ki longying longsem ki baduk ki bajenjar ki bomla ban beteng ya kejing pule namar kejing bomla ban siu ya ke by school henry la pediang baik ya ke school claim by school ya ke bala betha da uba obirani bat kum juru kejing ruai nagi kena school bat kejing le kita jong kena school bat ki nong hikai ya ke senduk medyam. Kan mau hajing duai bad hajing im kisni jongi kisnem kiyat por kikala yim laban klet jigi jongki isnyau menim kidam ladi henry menka shakawai kari inyai kan mau ya bisa wala pitnya no nangi pagi pun jom tidak bila ikut surat yakin akhirnya pada pagi aja
Hadin melawan pai na school, ia ka kali ambulans ka balakit ia ka met jong ba obirani lailam lenti da ki nong ilekai football ka school bat kum ju ru ki kena school hadu ban poi yingsa jong u ha umsling property. Hangne la pendep ia kecing le niam ke bakhadu bat kum juru ke jenga jingkren na ki babun ki parlok parjor jong ne orang ba kentup nadu ki parlok ki baye trailang ki nong yelam ki riu pokman ki nong yelam balang bat ki we haba a jingkren ki nong kren ki lapan pau ia ke jing kendit ke bakrau ban yo ia ke jing tip ke bakensan kensan halor ke jing klat no jong ba obirani bat kalong ke jingdu ke bakrau namar ki jing tre jong ne orang ba bat ke imlang salang kadang don kam shibun ya ba kum ne orang ba ubaju tre shitom bat uba tre de kamon ngobha ki riu orang ba ki long kemi ki samla kentup mi kena school ki lelet ban on bat senran ya ke medyap jong ba obirani shadow shalom jingtam jing tap kedua ke jangan ke jing tap jong lo au bedum ha kedua ke jangan jing tap ulo au bedum ha gane ha ki priu ha ki member ki jongi bat tap om tang lagi ngesem om tang lagi sulo tahu re ga riboy des lagi kalau kawi hoi menengila mi nang ni ban lek cekte ke jaga kabagi ila seng ya kata school hangte ya bo patarim ngasutu ba haba por bi stam ban mi nang ni ngam yo issue ya ke i nang lo bedum utak pat ya kamet ke jongi ke bayalam sikman haba ngabut na din jongi ada apa yang te jaga kat kecik dulu ke jangaru ngamla klem jauh man ketang Ti iong yengi ki kun ngakan mau ka por bangi juya dan meeting si para iong kren betang si pam ka jingyap jung i si itu kala iong ba kun ngandayap mga nganyap be ha ka kam ti kebut kita ki de ki kam ki ba ipa ile ban su sen ban su lem ban kentiu ye ki kun samla jung ka dong ka than ban idang plan ru tenga sutu ba i ka ba ikran ipa mut ka urlong baka jashisha i ong rungan yap hakas ngiyong ong pau jukwa yap hakas ngiyong namal bangi ngin salwer ti ong yang akun kibun gibana long kendong giban wan yau kim dan kam banda lut bai kali ban risa kila yo ka da ka kali ban wan yau bat mar sinyu i kinong wan yau ki yakit plawa wan pet ya ka metru ipa menin ngajau ka umat namal bi ilakren kum kita ki be isu iki breu ki baduk ki basuk te hadu unta ikran mangamla ban koi perkhat lagi ki jingkran ki jong ipa ki urlong shisha pi ongan yap ha ka jingkemen ha ka jingpu samreki menmit idang pen kemen yang idang penpu samreki ngi hendrai men step pat kawan kum kata ka jingja i bahaya ka kam ka bai trei kum mengalong menesha khmat padang step ilaki bat hadu damit ilawan bat lada kadoi idon kanu ke program ba nagalyang ka sarkar ki pha sarkar ka ai apho hajar ipa punlut lai pho so pho hajar ti nganga yu iya kata ong pa beli pilong kumne beli pi sebun palat i ong ki beliau ki dan kam ipa idon ka jingtram ban kitiu ya ka jingdang jing start kumta ila seng ya ka school house name ar hajar sau nakabenta
ki khana ki baduk ki barangli ki ba myo lat ban le ki school ki ba khamba ti menta khat pratli ki snam ki layat ka school jungi kala nang kiu but ilong ru briu ibe it bhai ka sport kam ha ka football ye ki kan te but man lagi jinge le kai football jung ki khana kan te empat dan kawai ka sin ru ban ong ban lem baling empat jam kadau kalong ba ipa ai tilut na du ka minsim ai tilut ka ai ke jinglan kam jung ki khana ai lut ki khana ru ki yo ya kata ka support ki yo ki yo ya kata ka jing ai minsim na kata ka dau ki la ban le pha ar hajar khat nyo ngi sedang ya ka subrutu kop jung ki khana kan thei ti ka school jung ka job ar hajar khat pra ar hajar khat khandai bat minta ar hajar ar puar kakaba ipa idang day ban besa yakine ki kun hende ila i no sindat absan tarik kine ki kena kin selet kai but idang ong yang akun ngin fun no yaki bait baja baya jantam mo ong bang bekin yarap lem ban thiet kinu nu ki jingdon kam jong kine ki kena ngap hadu kata da imdan ala deru ikwa hi ban penhun ya ki kena ki badan ya kasap hakini ki jing ya le kai kumba ma pi kwa ngin pen ulong ya kata ki kam badang sa jong pi ki bon ba pidang sem ya ka hostel pi ong ai kwa ban pendap no henrei menta tang shiteng tang mar shiteng ru kam padap pila i no kataru kadi ka ba pi perkhat hi na ka benta kumno ban tim tiu yi kena bikin duan sa school ki bam yo lat le ban sa ha ki yin wai re pila perkhat pi ong bikin sa do ha kane ka hostel ti kum ta pa ngim la ban siu kelyang ye pi ngin but din ya kane ka mati ka ba ma pi pilam bu na ka benta ki long din pilong breu ba krau perkhat nginget skampa pin ke kui ngina sabneng baro ngi rewut ki kon rengkat iduit iba pilari men ba idang rit hadu menta ila het tingi ai ke jing kublei khadu da ka bangi ya yang lang kum sipara ngin ya yang ki para jonga baro u have ba deng du it ding deng ini ai kublei khadu ipa ila long shisha ta urat ba ngimla re pa ben siu kelyang ye phi re ngi duwai na ka benta ka ben siu ke jing jat that ka jong pi ker khu yang ina shalendet pa pinum ino kun swat hi re yangi wala da pila lek do rengkat ban imei shabeneng tikum ki kun hakane ka por pidei shisha ta riurang ba uba shisha ngin ai ka jing salute ye pa so babaro ki pala jonga kini salute ye pa kum kadak kajing buram khadu jengi pipa kublei shibun ya kalon renyeng ka ba phila ai kublei shibun ki ai baro ki jing hikai ki ba phila ai bat ngin yai budin ya kata ka ai ka ba phila hikai lek sukpa nginget phila don menta habneng kublei shibun kublei shi hajar mo man haba ila ikan no ko program im juklat yaka thiam jonga rong blue ke jongi ba de ida iet ke pang shisha hano ke program in the dan kan ijut bu be yaka ne ke thiam jonga rong blue jongi ba yaka ne ke jansam jongi ba yong banga iet bhai ki asha jonga bun sien hot yangi la khot asha henry ipa iet obhirani iju khot iet be yangi daki acha namar be iong be ki acha jonga tang shu ya i yangi habang idon lang kat bet i pelar ya lagi ti kadiang bak kamon bat ikudup yangi nama idon bet hasenda jangi man la kapor bat kano ka kam ladang ile ngimut benjam syakman ngim jula namar ngim judon ke ai kum ka jingyo lan ka jinglun henry nakalyang jong ipa ipen shlor yangi isnang ikraw jongi iong yai beche kaman habadon upa wat kuslai
ya chakmat nga don ron ka pi di ta ka daw ni nuot bi ban le ki namar ba idon hasinda jongi pa ye ngam la klam da jaw man ye tu ki kitin snang kitin kraw jong pi ki asha jongi bro ko wai kan ga diga sni ba khadu ba pi ai lot ye ni wengin yang ban kran ne ba pi don bar bat ni pi chukan mau ye jengi la da pi don gino ki kam pi shat kan mau ban khot kloi nam ta jongi but iba obirani iteiru I advisor jongka Ribhoi district barok kawai jongki Asha kat hadu ba inseng no ya kaseng la jong ka bagi khot ka Ribhoi area welfare association ita ini jing punya so nakaliang jongi ka taun dorbar tang ba baro mapi ki palba ki wan solam punya so ya ki jing ya ti jongi kumto leader jong ka Ribhoi bat kampun kumawai pi mene kampun hi ka benta ka jingim jong I ka bamta ha posna pothau lane ka kam ka jam I kham IT bha syak do rasnong sing properbi ya ka ba ngaru ngadong kat de ya kita kititir urang ba asnong jong I sepatai kham ba shu ya ka jinglong jingman ya ka aktif jong I ya ka jingkran jong I ha posnong pothau lane ka jing advice jong I ha posnong pothau kumno ban rap ting khong ka jing sneu kumno ban ra ya ka roi ka par ha posnong pothau dang haka khasau tarik janmit haka por kendai duna iba obirani la phone yanga bari ong haka ta ka ching phone ga jong I ong rang ba snong pilathia ne ngong emba ngaladon ha jing thia sa bangan thia no hi yong long ban kren ong long ba bari lo ong yanga ngadon kam ban ya kendu ya pi tong long bangan sawan man kedu yepi yo orang basdong kalong kumni pi kum unong ilam sdong akwa ban yathu yepi ba hangni haing jonga kidan ki kun kin thei jonga shibun ki ban wan sa man ta hangni haing pitip hi ba ka sati raja rawa ka salimi khmat na ka menta ka district jongi ban yashim menta ha ka subrutokop te kumta nga kwa AP lang ba shlong ba pinwan ai jing sneng jing crowlem ya kini ki kun kentai jonga so ba sawan kenang la shai kata ka khatsan trik janmit ong ba sa pentip mapi kano ko por ba biang banganwan di ong ap nganda kontak ya coach jong kini ki kena manila kai football nang tangan sa phone ya pi bang sa pentil ya pi kapor nga ang note siya ba pinwan ba pinsneng ya kini ki kun ki jonga ki bansay lila kai football data ka jingkren nga jong I ngaro nga banrap ba mentatayo banwan hing hapan syongno ya ka executive committee jong ka syong namar ba kani ka syong nga jong I kalayo ya kata ka song hakaba kaniyo ya ka model village lang ba ka sagitu tinglayo man syong meeting ba u video budon borom jong ko umsning CNRD block tong ba ngi nadon kam ban syong meeting ban form no ya kata ka central executive committee jong ko model village jong ka syong nga jong I hakaba UMP budon borom jong lok sabha ula adopt ya kani ka syong nga jong I tiong kalong nang ba syong ni hapan ya kren shibon ki ban pet na menta ka roy ka par jong kani syong kanta lang na ya wish good night yung ba ngin sa kendo la sai de Henry ha kapor sau shiteng masin kina batia men step na juki kapor sau shiteng na shimmer mobile jonga nga pet nga I arti ki miss call kawai na ukon jong I bat kawai na persakurim ya na so per bali ki phone nga sau tu na men step tengah pun put ya ukon jong I bat ulaya tu yang nga ba ipa imdan shu nga kendit kajing kendit ka jonga kalong bawat mangarung nga so kumangan collapse kan kelon nga dang ong yu kun jonga menit idang phone yang nga idang pawan yang nga haying kumlo kata kala panlong nga mare wood sa po hospital ndala poy sa po CHC nga mlap shu ya kan mensim ka jong I rengi I kajing pat donor jong ikon bat nga nasok tang siya ka mensim bat hapor mga kata
ya kamet ke jong i kami ke nang sentur kadang saat kamet ngam so la nget ba pin don shu ni sla partai na so ba ong yeng jot ma pa yeng jot na tu jakat ya ka jong pi na pe ki khun makiyam kumubay na ki khun jong i ba obirani kani ke jing ya nanti ke jing long ba song ke jonga dang man sem snam khatsan tarik Agos gidang ya celebrate ya kasingha ka jong i hang te po rawa madang yo pentian yo kik ha ka shintur ka jong i idang pentian ya nga idang shim me ki ti jonga idang do idang kudu yo nga it phai phi kum ba nga it i pa jong phi pek kani jaka ka jong rawa kani baro kidi jing ai so bha jong pa jong phi babu ms royce in bang kwar dwal blay rang ba shnong jong muslim pelun yo nga it kum ba i pa jong phi i nga it phi kum khul jong but how benai disampai dang khot yang nga but ka tim jong ka committee jong ka shnong yong wan rang ba shnong karawa kan le buram ya ki ruteman man ai so bha ya ki blanket bat ngin pengan peni pi rang ba shnong ba ngadan ka jing angnut ka ba kraw sisa sawan ma pi tengin ale nak executive committee jong shnong man dekat bat ila peni nga yalam nga sakandong yong pen kani ka building ka ba na seng ba ipa jong pi ka old age home ma pet menta kani ka bang idang edung slap menta rang ba shnong ngakwa ban seng ya ka girls hostel ngadan shibun ki jing andur rang ba shnong ban le ti toa eka ti jong i terpeng jong ban yalam yat sya kata caka badung slap yo ngakwa baki kena ni buan puliah ni kinon kam ban sawai kinon sa ka dor ka mabit hakani ka hostel yo ngadan shibun ka jing andur bat hakata ka jing ya pam jalang ni yong yang ngini tre rengkat na kabita ka bha kamiat jong asnong pinyai long urang ba asnong kat bau ba rani udang im kata ka di gentin ka bakhadu ba ikren yang bar ka jingso pangnut ka jonga kalong ba hagapor ba mas ndep phone yang khat saw tarik ka kun kan thei rang ba kai i ka dur khamat masosi ka kun kan thei ka kali balei pa irang ba asnong im numwan ne dong em in sawan la shai chan min di da kwa shisha ban kendu nga ha ka khat san tarik henry uble shim no iba obirani ila sen ya ka yin ka sem ka jong i da ka jing penyat masat ka jong uble ila kendu i kong tel sibon umba bam kwai hadwar uble ha ka ba ila sen ya ka yin ka sem ka jong i da ka jing kur khu do jong uble ila yo henry ngot ki khun ha ka ba iwe ide khun iba ilari nato padang kha ka kami kala khlat no nyongot mentaki khun ki ba iri ibai penhe pensan ibarani ila don kumba khan remut ki khun ksiu remut ki shinrang bat chphongot ki kenthai ila sangya kane ka longing ga jongi ko urang ba opasisya bat ka nuksa ka babha kalong nilai solut baro ya ka jingkren jogi babun ki balang sakmat bat khamtam ka basotnat kalong ya ka jingno senjang jong une urang ba jong khamtam ya snong thau ka jongi ulalong unong ai put ai bor rengkat bat ka executive committee jong ilet DW lapang ibadai ramba snong barim nado pangislang banyo ya ka snong homesting probably house name arajar iwe ilalong idukhat bapura jong executive committee rengkat ka jingalam jong ilet DW lapang bam kwai hadwar uble nadu usdem arajar iwe hadu usdem arjar khaar hagaba ilet DW lapang ila khlat no naging islam perthei how bna January arajar khaar but how bna January arajar khaar iba obirani ila shimti kum acting ran ba snong ngani utau caretaker hadin ke jingkhat no jong I le DW lapang ibadi ran ba snong jong snong muslim probably nadu bna January arajar khaar hadu bna March lai tarik arajar khaar hagaba
ngala shimti kum urang ba shnong jong kani ga shnong muslim probabi bat kadi ga jingkur phu do jong ni urang ba habaula khat yang hang ni yin iong wan hang ni yin baroki ngakwa ban kendu ipi jangalawan ban kendu i ban ilong yang pikwa ban yakun rang ba shnong na mahoi pa pidon shisha ka mensim na do mensim ban syakri ya shnong mo nga angnut ba pila shisha banong ubaya isya ngan persang ba lada pidon ban ai mensim yang lada pidon ban guide yang langit ngan la ban syakri ya shnong lada pikloi ngan don rengkat bat pi ban nadu usnam arajar khanar bang shimti tak hadu mentah ibarani na day shisha nong aibor baskem bat udai advisor jong shnong jongi hadu mentah hadu katem ke bankut no hadu arajar arpun riu udai advisor berat ba jong shnong bat haka meeting ke badang syudep dang hakini kita yo ibalalik no hapo ke office jong video ila keren kadu haka taka meeting jong ka model village sagitu bat ila ai shibun ki jingseng jingkrao Ujisu la kentu ikelong put jomu bansanya aga jing sumar sukher play bat ban kya na jing kuslai jong gane keputai ujisu la ong hala kisenrat lemar kata la ong happy wat diaw na ka penta la jing im da bapin bam lomne na ka penta la ka men da bapin kup pinsem kejing im ka kham kor ban ne kejing pam bat kamet ban ne ka kup kesem to petu ya kiteng ap kim ju pet bat kim ju ot kim don kamra bat ket sew mar netia ublei upsa tu yaki pi kham kor punsha ban yaki sim manona pi ubala ban penjalan la karta da ka buslai sepang juga Hassan pada baru ki baya dei kam dei jam ki kadon ke jingong jong so tham kimi samla hakma pi wa bintit puno banjam hakma pi hakmi samla wa bintit kumno banjam donu klor walam lengti im ga karteng batsa kanam kani ke jingong kaya ha pada ke jing jong ni baran kimi samla kimi long pa kimi ginong peniaj nong barokat nong tremon subha rauneu de shau klor balai lam lenti ki baro bat balai lam lenti ngi baro habang layo sneu lagi jingkren baper dapet na kaliang hakar liang jong asnong hakaliang jong imlang salang uneu de klor balam nanti dapet kaliang balang ro kan kumbang yo sneu nai sekretari jong parish pastoral council uneu don benta don klor
Kebaya lam nanti balong ke cingsha yang ibaro iway biway. Barkong bau ngurung basnong baro kibreu itip ya ke kerteng jong ba rani. Ngana do barang hamrid ro nglayo snow wala dang me kendo. Kana gini kipor banglawan shom sning ngalai kendo kato genesin ngalap bangasem bolong breu bajai-jai ba kumbawang ulong nong yalam bakrau andre breu ba jai-jai. Tega ke ba kajingyap jong iba rani kahikai ngai phi. Kapan kong kasai kedar ba kajingem kalau kajing ai ke ba koridor jong blai. Kabang tip hang no la khai ni shano la khai ni la khai en khai ni kum ki kan thai la kum ki shinrang ni baro ki badan hang ne yim don kalat banjie badong banwan seperti kum shinrang ne kum thai kadai kajing ai subha jung blai banong ban khang ne om sling nai benta ba pher kata kang la banjie kadai kajing ai subha jung blai ba kum no nginiap hagano gor kom nginiap ya kata ro ngim la banjie kadai kajing hikai jung kajing klan no jung barani mai kumala batai di kon idang syai dan klan ko ikhia ikumen reyap ya kata ro ba ngi kum kibrem ngim la banjie kajing yap kala penwan akan ono kepor hendra ya pedeng kajing yap kajing yen la ai la dengan pi ban le ai tinai barani kat kum kajing yosngeu juga kat kum kajing keren ke bang yosngeu benta kasngi ngasham baude kristan bacanai uyo mensim bande pun kini kikam ke babhat namar kajing yen ke baskam kabudon hautrai jing Yesus Kristus klam kane ke jingan ke baskam unom la bande bon kini kikam ban yalam ke ngasam je kasrong ngatau ban yarab ke baduk ban yarab ke sem jenjar kablong ke besuk lamda la don lupa keluar badon hakmat ju bayalam bakti nantiu baru tahu dari trai jungi Yesus Kristus kejing pule mendaga singina gospel kasro kaya dai ba ke jingan jong ba rani mo habang ikwa ban trai kanu ke kam ba larang ibu shua kicing ya khmat inum poi resno shenoro teka kum kicing yo snyo junga ibarani dan pon ki plan itepan sadon kicing ya henry inom aila ba kita kicing ya kin khangla yi banda ki kam ke babha ki bai don kicing temu ke babha baru don keman ke bajwa don kicing ya ke baskam badai na kata kada mula banda pon kini ki kam ke babha ya kini resmi komen ko para ko mangong ka jingyap jong ibarani kai ngai hispon ki jingikai urang ba batrei hamaro ki kam klan na kwan mentoy la de enrei bandai ai na ka banta ban pen in me ki wai kata kani ki jingikai ko jisuru hikai uhikai ba mangi baro ni dei ban yarap bandai ba na ka banta ki wai dei dei barani ilai kita kamram kumu kristan bajanai na kababo di kijing hikai jeng blai kijing yap jungi kalong kijing do ko bakrau ngasung thu ba kalong kijing do ko bakrau na kabanta jungi baro sagane ka thamri boy jungi ba chikiwai ki jakaro ngiduna ba kita kiri orang ba ki ba balong bumbarani ya thamri boy jungi tingi duai ba kijing klat jungi kan penbe pun ki breu ki ba satar ki ba imsngi ki ban treitom na kabanta kabha kamiat jong ki pai nong shong shnong bat banlong gumtaw ding ba kibreu baro ki don ngejing kermen bat ki don ngejing shania dengan duai ba barani ai ba ngejing yap jungki kan ai kan long ngejing kerku na kabanta jong bon ba kine ki samla ki rang ba ki beyo sneu ya kata ki kam bakrau ki ba philale kejingim jungpi barani kalau kejingim kabadap di jingai bagi jingkerku kalau kejingim kabadap di nuksa ki babha kalau kejingim kabadap di jingsha tengi marta tien ingai skam bau bulai bolong kenra nung tau jungpi unsai pi kata ke bainong beneng unsai pi kata ke pansingan ke bola pen kre kata baro ki banget bagi baprasham ban tutubuat ya haga jingim jungki ke baman nagasni desai sisen ga ga jing snulam yapi
ban ngakan tu ingi wei pe wei kum baong ba ai ba ni ke jingim ko bakordor ko le ba ai ngi ngin pendon kam kumale barani na ke benta ban sakri ya gari ke jai ban reu ki paro pado parasna ko trai to ai ke jing ja thai bom jikut yin ja thai ke jing so Thank Iba Benedict Rani in one long breu man breu shagane ka perthai shung basa ban kamai ka hok kasat te ai ka hukum menta bagane ka metjuni kan me nangane ka pulau da ka basuk basain klamjing sanot sengawa metrai ka rap balong nong krat nanti sengkin nong soy nanti pun nanti yodang don ka bakhang nanti sengkin neu sai te sai khom ne ka wet ka wa me balong sengkhong siar sengkhong rupa tunang loy nang lao nang phat nang kendat khnang ba in poi suk noi sang sa yeng jong me dau kres utrai jong i trai to ai jing ja thai bom jukot ja thai ga jing suk lay ban bor boron ko ku ya ba ro mi kham tam yin mesim ranok ten ko ba ko sim Dotip dan sepi, kau pres utrai cumi. Kau prabangai kemana kamu berjuang. Yesus diublay apa syangkat pekot nakabor. Ban-ban di kejuban lang kawai naklay atas si baptisma jumi. Ban-mam kapayo ublay. Dongin Tuhan ini bani ublay. Da kawai dua lang yang kecewa itu ublay. Tidak
Dem kau su. Dem sendiri rawang ni. Hey, jangan sini,